Hakani kiri dashe Meghalaya ibne subhai pi baro shakani katup kubor meta ke jan miet. Shoban pash kubor bebina ipit chwe kimat pekongsan. Penklan ke jinga day lok Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi batu Menteri Rang Badu Keri Lao usai kendor. Yeshin benda Menteri Rang Badu Kejelau konrad kisang mah program Swatch Terhi Seva campaign Tura. Berngem ke Kongres berpenlong ke election siteng samoi Meghalaya hadir ke Jingpat Singh jangki MLA. IT ke KSU ya ke 15 points charter show Deputy Commissioner na kebenda ke Jingkut Jingsubah Hagurukom Tungkam HDSC. Bat berngem ai mukot duma usim ke Mylliem halor ke Jingsyak keno ai wai jaka. Ki kubor ki babnya. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ulai kendo ya Menteri Rang Badu Keri Lao usul Zain Saifandon bani kren halor ka ban penklan ya ke jingidai happening jumki bat ke jingitrai lang lada don kum kinu ki jingsha lin shop hakamariang ka boarding ka balak ban pentamai biang bat ke jingidai happening ka yo ka kot usai fendon ulai kublai ke India ka balai jingirap na ka benta ki bangat na ka jingslei hadien ke eryong yagi bat ula banjaru halor ban pentamai biang ya ka wat po ka balong kum ka dak jong ka jingidai lok happening jumki. Hakani ke jingelang lai so ya shibontli ki memorandum of understanding ha kabayday ba katanat ya dari katanat ya trelang hat katanat lum khajna bat ka jinge sam ya kiriti kolshor kumjuru ka jing penne ka dustur tenrai jong karilau ha ka ju kapor ke India kalapan benaru ban ai jinge rap ka bakot $3 million kum shibenta ban pinbha ya ka jing sngan jong ki marbam halau ka bapen I ka project ka baningkong hapadeng jong kai India United Nation Development Partnership Fund ha Southeast Asia. Menteri Rang Badu Kejelau konrad ki sangmau election bentalang ha ke program Swatch Terhi Seva Arhajar Apsau ya ke belapen sedang ha ke katnyo terik unai lor belapen kot par ke ar terik Risau da ke baulai don bentah ban penkut ya ke supermarket kompleks ke badan Tura. Ula banjur ba ke jinglek kuat ke dei ban long ke jingmlien ke baman lakas ngi bat ke long ke badan kam ha ke dei ke riti kolshor bat ke akor. Ula penseluruh ya ki snong ki thau bekin penmlien yala de ban long ke belek kuat. Hakani ke program layo iru ya ke jingwani shimbenta lang jong Deputy Commissioner ke West Garo Hills ke he officer jong ki board peniak district bat ke Tura Municipal Board. President ke Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent H Palau lapen mi ya ke jing maham ke beting shalangot ki MLA ke Congress bekentup ya MLA ke Nongston uba Gabriel Walang Dangshan ubla I no kam da ka ba ong ba ladap ban penrung ki jing ijor ka bala ban lam sha ka election shiteng samoi haki constituency ki jongki haba ai jing kran ka jing lang pat ba ka bala long hanong ston uba pala ula pen I ba kini ki jing le jing ki MLA kin lam sha ka jing do ya ka kerdan bat kala ban ya lam sha ka election ka batmai ula ai jing mut ba ki MLA ki bala pet sing ki yo jing mentoi shimet uba Ronnie Viling do uba long setang ma MLA uba dang sa hapo ka sing ula keno gitu bla pet sing bagi don ka jing subut bat ka sing BJP nang ban pentolot di ka sing Congress da ka boong baki jing elek ka Congress ha ka san hi masima ka long katma persya ka jing wara jong ka sing BJP ka an persya ya ka mon jong kinong song snong unit high tech tulong tamai you know to go to support your India Bharat oil kibala hakin ko ko petini ko ay temede bodi kibasa disqualify to tuloy shen sang mo ko na ini hamya wait on JMDC but let me come to this for this council what let bakla pagba kata ka juga pa jona what bakla I can do shine the same Congress kumba ma ni kuma ka BJP ka dan ka thum ban pundu jai ka persamaan pundu jai ka same Congress nomor ka tuan putala yang berisi siaran media Ka KHASI Students Union na Southwest KHASI Hills District hinin kasi laikendo ika Deputy Commissioner ikong barnar gi maulong ban IT ka 15 points charter ka ban pintiknai ka rukom tungkam tungjam ka bukhoj basumba ka District Selection Committee.
Presiden ke KHASI ubah forward man nongrem ula banjur halor ke jingdon kam ya ki kendon ki bapaka ha ka baydai ba jing thung kam ki dekhot ha ka DSC ka ba ai jing krishan ki candidate claim da don ka no ka jingete bat ki nong san hima kini ki jing dawa ki ken thop ka jingdon jing em na ka benta ki nong tre sarkar ka jing nang ban kren ya ka ktien khasi da ki nong apply bat ka jing dawa ban pendo no ya ka jing thung kam kum ki ad hoc bat contractual kaseng kala kenturu ya ke DSC ban penmi ya ke jing tho ba shisian chisnem hak bay day bat kita rek yele exam bat ki marks jong ki candidate bat ke rukom thungkam bapura hapo ka henrio benai kini ki jing dawa ki kentup ya ke jing bu ya ki grievances cell bat ke jing pentrei kam ya ki jing latest link ba ka core computer ki bobon ki jing tenu dan yang tai ki don te nomor kata khnang ban like ne kita ki kom ki pan penio jing shania ya ki samla thap kam na po district te ngila pentu district ba ke dai ban pet ba kini question papers kalong ba ke dai ban long highly confidential khnang ban dai ban handle ka tor kam kan long confidential ba khnang ba kan nom mi kan no ka jing ke jing penno nang ni shikmat uba aina manix im ubalong usim kamliem ulam maham ya sangot ki menteri bat ki basan jong kanokse ban ai mukot dima kat kum kaan lare kimla ban penbiang ya kasaki satar haposh posngi halor ka jingsha keno ai wa ya ka jaka ka bedon san hajar square foot haklau mauro la ai wa sha ikong napi sabet walang ban bu ka karkhana furniture ka belong shipo hajar tingka shibnai na ka benta ar posngi uba ainam ulai thu bakani ga jing ai wai labo thik pathik kat kum ki kendon henry ulakan tat ban ai jing keren halor ke jing syak keno pendon kambak laya ka jaka hayo Mylliem na ka daw ke jing tokit ka badang ya chakhamat ula penshai bak kendo bla the ha bala the ha Laos im ka dei ka bla wanra na ka jaka ai wai bala ai jing bet ban le ya kani hak bay day bat kani ki menteri bat ki basan kila pha weng no kam no yau da ka baong ba ula ai wai klem don jing tip bat ka jing pen ken ya ki jing yasoi bat ka hima tu kerjakan bersyukur kalau ada gaji kaliang nak kaliang kahima nak yang lokasnong kita tu baru lagi lapan approval na district council badan kumbak harsau tu liki longye nama berbalai mencuba ratu wei kerjakan jong kasnong nama badan ketolongum di bawah ban penek persa ketolongum dan nak kaliang jongi bat nak kaliang kedor barsnong jong ka umsing jepungru Wilayah inspection di kadon si kumar khasal tu liki longye wilayah bujiri na jaka tiga don ka jaka hendak kumba 1,000 square feet te bade ka jing kadon na liang kanjong kasnong ki ya ka jing ko sene ba man pen karya no hendak nama badan buat tu high tension di ban pen karya no jaka bapan kasnong ye tu khasal tu liki longye nama banjing don tu high tension ki beri itu ki longye ki dan jingkot dia nak kalian menjungi ke lima dia lah penkerja no ban kam seneng ya pernah itu high tension tu jaga be kujeli Kinong yalam jo kenyo trip National Youth Run Riboy District Lekendo yo Chancellor jong University of Science and Technology Meghalaya ban ai jingkersha na kabenta ka jingpha yaki khna puli jong kathan da ka jingyalam khmat jong president uba het singling do bo general secretary uba Alfred Malai ka sinjuk kalabanjur halor ka jingdon kam ban pinbon yaki lat bay day bat ka puli puthi khamtam yaki tu kiba puli doktor bat ki ki benta ka ba pinpau ba ki khna jong kathan kisam jing ha ka bay day ba ka yo ka kot u chancellor ula so thu ke jing so kya jong ki ba ula pentikna ba ka USTM ka le shitam ha ka ban ken thop lang bat ka jing pher jat ben rio da ka ba kular ban shim kya halor ka ne jing kirpat Hakaway na kisin jam ban penkelaya ke imlang salang artli ki Durga Puja Committee ha Shillong kata ka matri mandir Shillong bat ka polo Nepali Puja Committee kila penpau ya ke jing sngo burom halor ka jing khang ban omsha penyap shu ya ki jing ri na ka benta ban le ya kan yam kerukom
Ya kini lasim dikisenjuk kumka Nari Shakti Shalong Darpan bat ke UNN Society. Kabapin syahilor ke jing pensapriang jing tip bat ke jing kular ban penyat bet yat renti ya ke jing leniam. Hakasngin ingkong ba kerpang jongka jing rakhe Durga Puja Shillong Chief Electoral Officer u Dr. BDR Tuwari ula pelat patba ya ka shishir bindu ke souvenir jing sa jingkan mau na hata keleni Durga Puja Committee. Lawan banya don bentalang ha kini gesngi digi dekot jongka committee bat ki reungan ha ka banjur halor ka lariti bat ke jing don kam ke jing long mensim jongka jing leniam. U Dr. Tiwari u layaro ya ke committee nak benta ke jing la ke jongka ban yai kentiu ke riti tenrai dak ke balik kemen dak ke jing ipu ipiang. Kini ke souvenir tang ba ke burom ya ke jing rius pa jongka Durga Puja Henry ka penyateli ru ya kishnong kitao. उससे भी बेहतर जो इसका कवर प्रिंट और डिजाइन बहुत सुंदर है और अगर आप इसको देखें तो जिस तरीके से कि माँ के बाल रूप को कैसे आगे बढ़ते हुए घुंघरू किए Ka Deputy Commissioner jongka East KHASI Hills i kong RM Kurba ila pentit babaro ki pandal Durga Puja hakanong ba lada ban kemi pnya bat kham tam ki jaka balajit kerpang bat hapa ai jin kren halor ke jikap nya ki jaka pat ba blawan ra di da keseng phalang i kong Kurba ila pentit kena ha ki la pathai kubor ba ki puja committee ki magistrate bat ki pulit ki la pet bnya bha halor ke ni ban pentit kena ba ke jing rakhi Durga Puja kan ya bet ya renti. Ila banjur halor ka jing burom yaladi ha kapor ka jing rakhi letniam but ila kedauru halor ka jing don kamban wanra ya ka syongsuk syongsngan kam tam ha ka jing letniam kaban wan kum ka Christmas but sengkut snem but kintiu ya ki bor pahara baro ki pandal puja la da pendat da ki CCTV camera bala penlong ka jing let pahara nak benta ka syongsuk syongsngan menta usnem ke Meghalaya ka don Arspa Sanpuai teli ki pandal puja balai snok tilang bak Central Puja Committee latno ki pandal shimet ki shipai bat ki pandal pulit. As I said earlier, we are a secular country and we should accept, respect each other's faith, and we are ensuring that there is peace. All the puja committees are fixed with CCTVs to ensure that there's no incident that happens in the vicinity and also outside. So all these are being recorded, so to ensure that people who visit the committee, the puja mandap, is safe, and also people passing through will be safe. There should not be. We can appeal to everyone. At this point of time, we do not create this kind of sense of disrespectful for any religion or. Minta kesengi kumba shi beje no pai sengi kedon ke jing pluk ding ke sen masih ha kawe ke jaka nong ba Shillong ha ka ba kumba khat santli ke masih ke layam kedau jong ke jing pluk ding 4 la bantip haduk menta. Ka Shining Adventist Secondary School Thinrot Kalaraki ke Parents Day haringkat ke jingdon lang jong MLA jong ka mauken ro uba bantai dor lingdo ubalong kum ukong san hagani gisngi haringkat kinong yalam snong ki kimi ki pa ki khna school haba ajing kren uba bantai dor ula banjur halor ke jingdon kam jong ka burom ka akor bat ka jing burom yaladi bat ulayaro ru ya ka nam jong ka diga school bat ka jing job jong ki khna jong ka diga school ki blalet police ki college Shillong ulayaro ya ka jing ithu jong ka diga school halor ka jing le bha jong ki khna kabla wanra ka jing sarong ha ka imlang ka salang uba bantai dor ula airu ya ka song tingka ka ba san lak tingka nakabenta banthau ye ki kamra school ban kintiu ka puli puthi ban ai ka jing kershana ka benta ban kintiu ye ka ni school kadi ka jing rakhi ka long kum shi benta jong ka jing don kam jong ka jing nang jing start ha ka imlang salang bat ka jing pen i jong ki nong yalam ki nuksa ki bapa halor ka jing job jong ki khna Handrai kabang kwa banong ipi
kabang iyo snow bat nga kuwa bat snow ya pilu sa sisien ya jingkren kadai ka akor bat kaburam kabanra yang i nakawai kapor syakawai kapor pat Ka Minken Christian High Secondary School Haboy Rembong kelas me ke sen jam ke beningkong hagaban pin bena ye ke jingnon kam bekerke ke jongka ye ke auditorium da ke penlong ke food fest kam sale of work hinin kesngi lawan ben shimbenta kan ni kesngi do sapnel tembe ubul DOIS officer na ro ki we ki rio paukman hakan ni kesngi la saki ye ki tiar shnakti ki jan phong bala no sinyang ki dukan bam ki jingile kai ba ki jingdro Hakan juk ke port usap nil tembe ula IT ki but bagi jersey syak school ke belayo ra ya kan nam hakan Limpung Subroto Cup ke belong ke kenhun ke banle isu bentah hakan Limpung Indo French football tournament ke belong ha Paris. You know, when you are in school, give 100% attendance and 100% attention, to your teachers, study well, and beyond study also, play sports, whatever you like, do more reading, get some skill, learn computers, and take this opportunity and learn, maximum use of this opportunity because you are very lucky to study in this school, this kind of school. Mentang ini pai kejeng long jaman kesuminang hanong ba Shillong kejeng kreat kalong khatsan 0.1 degree Celsius pa kejeng shit kalong 8.1 degree Celsius kejeng ngam ka hau kalong prapho na kashis pa kapor min sab khandai poin kashis pa kapor jan miet kala bano kejeng hap slap pa kejeng tir uperthat haki bobon ki jaka Shwaben poi jung bukot jang thup ku boin pe peng sesi ni kimat pakongsan Penklan kejeng ada ilok Menteri Rang Bak Dua Keri, Narendra Modi bat Menteri Rang Bak Dua Keri Lao usipendo. Yeshem benda Menteri Rang Bak Kejelau Konrad K Sangma ke program Swatch Tihe Seva Campaign Tura. Berngem ke Kongres bat penlong ke election Citeng Samoy Meghalaya dia kejeng seng joki MLA. IT ke KSU ya ke 15 points charter show deputy commissioner ke bentah ke jingkut jiksubah ke rukom tungkam hadi SC bat berngem ai mukot dumaus im ke Mylliem halor ke jiksha ke no ai wai jaka ti perlu ko tung lapoi so bekut jang tup ko bor sing meta ka janmit hadu mendi syam yang bat pila syai kesni ku blai pi baro Through witness testimony